Ha ka jingïalehkai One Day International kaba san hapdeng ka South Africa pyrshah ïa ka Australia. Ha kane ka jingïalehkai ka South Africa ka la lah ban pynlip suk ïa ka Australia da 122 run. Ha kaba u nongkawang bol jong ka South Africa u Marco Jansen u la khur haduh san wicket ha kane ka jingïalehkai. Lyngba kane ka jingjop ka South Africa ka la jop ruh ïa ka series da 3 la 2. Ha ka jingïalehkai final jong ka Asian Cup hapdeng ka India pyrshah ïa ka Sri Lanka. Haba phai sha kane ka jingïalehkai final ka India ka la lah ban pynlip suk ïa ka Sri Lanka da 10 wicket. Ha kaba u nongkawang bol jong ka ri India u Mohammad Siraj u la ïalehkai bha ha kane ka jingïalehkai ha kaba u la ïoh ban khur haduh hynriew wicket tang na ki hynñiew over. Ha kaba ki rangtit jong ka Sri Lanka ki la lah ban kamai tang 50 runs bad hap baroh ki wicket tang ha ka over kaba 15.2. Ha ka pali tit jong ka ri India ka la lah ban pynlip ïa kane ka runs jong ka Sri Lanka tang ha ka over kaba 6.1. Ha kaba ka la lah ban kamai 51 runs khlem hap wicket na ki 6.1 over. Bad lyngba kane ka jingjop ka India ka la ïoh ban rah ïa ka nam lahduh jong ka Asian Cup ha ka sien kaba phra. Ha ka jingïalehkai Premier League hapdeng ka Bournemouth pyrshah ïa ka Chelsea. Haba phai sha kane ka jingïalehkai baroh artylli ki kynhun ki khlem lah ban pynkhih jar naduh ba sdang ka jingïalehkai haduh ba kut jong ka jingïalehkai. Ha kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka Everton pyrshah ïa ka Arsenal. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ha ka kylla step ym don kino kino kiba lah ban pynkhih jar. Bad dei ha ka kylla miet kata ha ka minit kaba 69 u player na ka ri Belgium u Leandro Trossard, ka Arsenal ka la ïoh ban thep ïa ka gol kaba nyngkong ha kane ka jingïalehkai. Bad ïa ka bol la ïarap pynbuh da u Saka. Bad dei lyngba kane ka shi gol ki rangïalehkai jong ka Everton ki khlem lah shuh ban siew kylliang ha kaba ka Arsenal ka la jop da 1 la 0. Ha ka jingïalehkai La Liga hapdeng ka Real Madrid pyrshah ïa ka Real Sociedad. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Real Madrid ka la jop da 2 la 1. Bad ïa kine ki ar gol jong ka Real Madrid la ïoh ban thep da u Valverde bad u Joselu. Ha kawei pat ka jingïalehkai La Liga ka kynhun ba thymmai jong u Ramos ka Sevilla pyrshah ïa ka Las Palmas. Ha kane ka jingïalehkai ka kynhun jong u Ramos ka Sevilla ka la khur ïa ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlip da 1 la 0 ïa ka Las Palmas. Bad ïa kane ka shi gol jong ka Sevilla la ïoh ban thep da u Lukebakio ha ka minit kaba 71. Bad dei lyngba ka jingdon lang jong u Ramos ka Sevilla ha ka sien kaba nyngkong eh ka la ïoh ban khur ïa ka nam jop ha kane ka samoi. Ha ka jingïalehkai Serie A ka kynhun u Dybala bad u Lukaku ka la jop put haduh 7 la 0 pyrshah ïa ka Empoli. Ha kane ka jingïalehkai u Paul Dybala uba dei u rangïalehkai na ka ri Argentina u la ïoh ban thep haduh ar gol kata ha ka minit kaba 2 bad ha ka minit kaba 55. Bad u Lukaku u la ïoh ban thep shi gol ha kane ka jingïalehkai kata ha ka minit kaba 82.